Hello guys, mentaga singi ngah bantang lingkana. Namar bale ngade no rap abang nong rap te filatip mentaga singi ngah lingka. Namar bal ade sagapor thung sing. Mentai ngah ban sedang bantung sing no kane de kalum jonga. Bangatre mentas singi marui hang ne. Oh shit bat kasingi thangar kading kajing shit kan no kajing shit kan no shane. Antip ani bat ke tres marui fila bajong am takas ni ngatang ikane namar hang ne ngabot bantung sing no kane kecaka hang ne te onang ala thung ne rong am sapni piu sing ne la ne la kubala ne lo sing an thung hang ne namar ngi de nong rep tahap rep habam mo pi bayo ban shong shuki mo ngi te de nong rep tahap rep man kasngi selingkha seklau subtab haben litre te kumne ngadang thang hang ne ngadang pan khui ikane namar ba ngahaban thung hang ne de snong jonga kane de snong jonga kane pila bani sha de stir don ying pila ban pe nyen zoom khamazan stir don ying te sha thir don ying sha thir te stir don ya te tidan kadang klau ba snong jongi sine guys namar nong kendong do mo hap shong klau ba ji lada le pin le no ken guys haba dang duk teng haban tristom habadang duk ni haban tristom kenang ba hisin kasingin sayo usok kacing job lane laban ong ka success mo barkhoi kin yatim kumne hap thang na we kenang bakan khuit ke lingkha kenang bakan khuit ken pli yo bantung jingthung no namar la de ka por bantung ti ha bantung la de por bam ti ha ban bam namar ngi de tang kinong rap te kuble guys dangala thung ne sa pani we ngan thung ne mo kuble shibun sapet sa follow ka pat jongam ta sa follow ka patu kan sawan biang dala de por thung pan i biang i phieng ne mo guys kuble shibun ye gajing support jong phi nang ye bitang gajing support jong phi nang ai min sim yang kenang bangan la ban pen upload iki video ki ba ngitre ngi kita komno ngitre ngi kita ngan pani shiphi ai gajing support jong phi lada pim support ngamla ma ban penili video jonga namar balai klaim ga jing yo nong te la ken ben trikam namar ga jing penmi ngidan kam khendet ga jing support jong phi na bangan yo man sim ka we koi ga liang bangan yo man sim ban penmi shu o gi beri kisu tenat ka channel jonga ngala kena bangan la ban ong kum taru kata ken ka badan kam ga jing support mar ka liang ka don kam eta fast of all kumba first of all kumba ki English mah oh pek ne ke shit tu ka ham gading sineru ram stur ham namar hap pantang be dang ne ladam thang muntoy ra ban thung sing ne namar ka khlaw gan sikala publish bun mah